Kublai Shibun, ipi ki padba, ki baju pet ya ka program ka jongi na komentas syakalasha lingbau Shillong Biel ukerwo ka atiar. Barakani kesngi kabade kesngi kabakadu jong news nam arajar arpuar ya ka bangin jam pat chuai usnam. Ngidon nak jinge keren bat we ni syakri ka jong ublai pastor Bante mau pada ibadai nakani ka Potanet ministry ibaju yelap ya ketien ke jong blai batu ban pensapriang ya ketien kabedai ke jingbam nak menta ke jing shisha bat kumjuru ke banlong ke jingtei ya ke jing long briu man briu ke jongi kat bangi dang em makani ke selap pertai nganget pin kindet balai u Shillong Biel kurwa ka tiar u yawer ya pastor Bante banlong kum wei no nongkren hakani ke sngi ka daw ka long namarau news nam arjar ar pulai ka jela Meghalaya kan jiet ekonomi khmat ki bathumai kata ka election MLA bat bangin yoru ya ka sarkar ka bathumai bat ka sanchar khadaru ka bangi kirman bakan long ka sanchar khadar ka bakhoj komta bahasu adien bakiladap bansha jiet ki judan ka jingsha pintian smai ka ba laju pintian ya ki bakin smai khmat ka jong ublai bakin tray ya ka hok bat kin le ekai ka badai ka babha na ka menta upajba klem kanu ka jing perserwa ka ya ka pisa la ne bandon ka ta ka bamsap ka bampong hapo ka jela ka jongi khnang ba ka roi ka paru kan ran habaro kiliang kublai shibon ipi pastor bat ngange chua bangin ngakwa ba chua bangin yat shekani ka jing ekren ka jongi lingba ka jongpi lingba Shillong Biel ukurwa ka tiar pinbu ka jingduai na kamenta ka jela ka jongi shua bangin le cheka election arjar arpulai ni duai kulish bun tangi duai try ni ka pouring it up the jing kamen ka jing sungo ba try me go try ma ingi ka ni ka lat ko try ka kabu ka ba kodor ka kani ko konrat ya ka bangin yo ban ya kren ko konrat bangin ya thir jing mot ko try bangin ya kren na ka tien ka jome ban sngo tho i galenti ka jome go try mar ka jela ka jongi ka dei shisha ban jiet ya ka nong mi khmat ko konrat try how no snam uban wan but try klem ka jing rap ka jome klem ka jing yalam ka jome klem ka jing penchat bor ka jome baro kin baklalut ro habangi dua ya khmat jome haba me yalam ngi nget ko konrat ngi ni i ko try ka buram ka jome ha kan ke election ablay ba kita ke ba men jiet ba kita ke men pen mi ru kan omlong da ke jing start briu hre kan along da ke jing start blay ida buti hame go try kan ke je kren ru baro da dwai yang ilang i wei baro ya piki ba snap ba ki ba yo snow ya kan ke jing ya kren kan ke sngi ba de ke jela he baro ka wei ba ya baro ki ba yeng ki ba ya contest kan ke election ga dwai kan ke khu fi wei ha ka kerteng u jisu amen amen. Pastor ka jing beteng ka jongi jong ni ka jing ekran ko ba ngaladap ban mat phang kindiat aswa bangin stang ni ka jing ekran ka jongi ka bai dei bat ka sinshar khadar ka ba baro ni i menta ki kwa ya kata ka sinshar khadar ka ba khoj ka ba sabingi le i phai ni le ki paj ba ki kwa shisha ki don ni ka jing ang not ba kan don no ka sinshar khadar ka ba khoj khamta me ki shim ba ka jela ka jongi ka dei ka ta ka jela ka ba tip rio tip lei bat babon ru kinong song kide kita Kristan hoj ninum tho yeno kan hangni ngim dan kanu ban ong bangi persang ban wanra ya ka jinget bangin pen bor yeno ndrei ka debe tek habe de ba ka sanchar kadar kat kum ka tien ka jong blei phi kum ushakri u jong blei ka e ka ba phi don ban ong ha be de ba ka sanchar kadar ka ba khoj pastor kata ka jingkli ba snotanat nambar habangi pej ban ong ka jing sanchar ka ba khoj ublay bangi syakri hinang kong di bakhoj badai ta ukwa hiru ya baro kinlong ki bakhoj maruang kumbanga long bakhoj talong mapir ki bakhoj haga jinglong jing im baro kabamut habaro tandai ta ni iya ki diski kadan ka jing ya moling a ka man sim ni i ka long ne ka jing ya ut ka jing ya nam chane satai hendrei banwan ra hi ka jing sanchar ka bakhoj nganget bakinong tap vot chaneng kong ki de ban long ki bakhoj ki haban yo shu bakhoj khnang bakin long ki bakhoj khnang ta kan sakhoj kadon ko ka jing tho angai i ba udan we breu ong mano bakwa ya ke jing kala boro ati ki rakti lut re ukli patte mano bakwa ban kala am don barakti
kata kada ke problem. Taladangi kelam baru ikan kelalut. Kada kata main cost hi kada hapet siala dia teh. Ngim de ben kena ikwe. Meneng ni keren ni kata ngong aki politician jungi syaki klan bor bha. Mardan wi ba mene yong syakren fi kum nong elam senong tentang syakren tu bo. Ong tentang amnang yo thia amnang yo dem yong ngalengoi politician jungi ki syak comments katur teki ya long happy itu na. Ong ada ki nong elam tu kum gitu kata. Kaba piong ba kadi ban sedang nangi ta kadi kumno pat ngin sedang namar la dam don rupat ki ban yalap ki ban persang ban pensyai pat ka bede ba kataru to kade ka kamram jong no to kade jong ki balang ti ki don pat ki we ki liang ki lani jong ki kendon paper ka ka ba pi don ban ai ya ka khubor bede ba kata pat kawe kade ka ban kong ba ong pi la da kawe kade the smallest unit of the society kade shwa ka yeng mo ta ka yeng shwa yap stang na yeng hi talada ka yeng hi ka biang ka bet ka long happy ka ba mi hi na ta ka yeng ka David ka ba bahat talada ka jrong ka ta ka ji ekran nang ekran we fight ki families jangi ki ba buon hang ni ki dong ki ba sung si sudah ki ba buon dang ong majority ki khun ki long kulmar ki jimbo perkat ka kurim ka long kulmar ulong kulmar ta habal kulmar chana do na ni na tanrai ta na rampai te satai lete ka society lete ka de ba khamhe da mo ta kan kulmar lut hi tanga sngo ka de kata mangi bu jing dwai na ka por ba ublei hi un pen bet chwa ki long yeng ki jongi ki long yeng ta ba ki long yeng ki bet nget hi bar khoi kan bet but the church ka don la ka jong ka benta ki organization ka don la ka jong benta ki don lagi jong ki benta ba ha ban wan ra mo ngi don be hi ka jing perkhat ha ka society ban wan ra bi ka jing ba ha ka society te kan no ki jing perkhat ba ha ki ba bahai tanga sngo ka ban kong ka root cause ka destion na yeng ka de kata te menta ka kai ka ba pi I pat hatu kai ka ba pila pen sngo ka long ba ka de ban sedang na la yeng ten re kini ki por ki ba mensuangi ji sngo ba kata ka senshar khadar ka ya pher na kini ki por ki ba menta nget pi pila dab ban ya lenti shwa wanengi bat play kendo ki bu bon balang habe de kamta ma ka jing slok ki juwan ni ka ban flash pi kai thai ka ba pi jio ban lum ka khubor pastor na kaliang ka jong pi ka khubor ka long bet ka ban kong min da vi menta da nga on ka phone ro em yo be ka phone call ban ong bet duai na ka ban taulok first klim di tanglang show that kata di ka min be da la ban gesta kan ka phone kan te ka tai ta ka te bi kamut 90% em kan dei bi ka tai ka problem tang ong la da ka family jungi ka long kum ni em da ka society ka jungi ka long kum ni sai ka future jong ka na ikran je ta ka sensyar khadar em na do na tan rai da la do lupa kan ka problem ta ka dei ka ta sai kan poi hai ka root cause jong ni ka problem pastor ngatrai ki bri ki pat yo bhai crispy ta dang ikran ban ong bhai ka ta kan let's say ki dang yo be tang ikan niam ki khlam yo bhai ukris sa jing em bagade kata la dala yo ukris u transform de yang tangi haban kan ma bau jisu u khlam wan ban pen kelaniam mi ki breu wan ban transform ya jing em jong ki breu kadon ko ga jing tho aktin jong blai ki don ki farisi ki le na ka duriau na ka rengkau ban pen kelaniam u jisu khang ka tawang ong pi le pen kelaniam mi ki breu re hadin nang ta ki kala arsha ki khun ka du jok ban ya pi wong stop with this nonsense kata te pastor mar bakat bangidang ya kat kum ha kini ki por ki bladap nakaliang ka jong shlong biel na du ka usnam bangila seng ya kini ka channel ka ta usnam arjar apui ka bangidang ya lenti ka jingi kendo ba ki patba kiong ba ka jela ka jongi ngila do ya ta ki nongelang ki nongelam ki ba shep tieng yu blai ta to ka nier ka de namar ba kumba pila ya tho ba poro ka de ka jing bom don kata ka jing nget ni ka jing klan ka jing nget ka jong ki ho blai laman la ki thliu yang hatu ka la pandai kata ka da ka dei bet kata diga min ko snga sngo hala de kan la da u briu hi nga sngo ko ong pi mene em ka jing khoi ta la da u dei hi bo khoi em ka ba mut kata ka ba mi na tau briu ka long bi ka bo khoi ta da jisu ong kata ka ka ba mi no briu ta kata ka dei ba kham kong san dei ka ba u bam la ne ka ba u pediang dei ka ba mi na u kata ki thoughts ki jong ka ktien ke jo ki action ke jo kata ka de ba kham kong san kan
แต่เราบริวลาขวดอยู่เดียงละอีทุนุสองกับเตียงกับจงเบลแต่เราเต้าเดียงฮีอุได้บิบขวดกับบามีเราก็ได้บิกับบขวดแต่ก็ได้ก็ตามก็ตาได้ก็รุดก็สมบาสงบดีบ่มันนี่บาลาเลดอนบอร์กันนี่บาอุสเป็นลองเนียมมีกี่บริวอันใดกิมดันชิชางัสงบกันkata ka jinga dei ka bisha bu kres ka dei kata Pisco kumno pastor kumu shakri ku jong blei dongi shim haktin pareng do pidei ki minister ya po ka kam ka shakri yu blei para kini ki por ki bladep ni ju i be ki don ki noyelam ki jungi ki bakran klem da tho ki kran hab ki tep ila dia ki don hakano ka nongrem ki yang hakano ka nongrem ru don ki ba ong ru ba haka politics ni hab long kloi ru bani trebe ki so ki ai try ka ba don ban ong oh pi let's say klem perkat ru let's say maradon bakeli try let's say klem perkat baru kita ni kijing lompor kijing dunaro teh kijing keren tinggi dei ru ban bat kita ki mistakes ki jongki so kumpri udan bi kijing dunar let's say regret na din nang tu tambah dep klei dan set ju kumno la pelaj bite mlaj dong wat num pelaj wat num edit atau wat edit noi ka tu mla te teng kijing lompor udan ni kijing pelaj tama tu kum kitu pat kijing keren ka pentelot ne empat ladang ni keren menengi ombang kadiban sedang na kita telong yeng dan ini kirim pe yeng tenre habak don pakum kitu kijing keren atu ka kadang pentelot susu ne empat em ban rectify kata kan tam dei etang da ketien hab le da ka kamar te ban pen i sisa bom dei ban long kum ta kan da yin pen i pat te ka jing pen i mar si ong kata ma ka kam ka keren kam jam ya ka ketien ka dei kata pen i kan da ka kam kan ka dei kata te mentang ni kumbangi jukren kumbangi ong ba ho ka jela ka jongi ka dei ka ri tip brio tu blai pastor ladangi ong pat menta ladangi keren pat ikai ka bajam menta kam longshu kumta te kumpir kumboi no shakri ka jong blai kai pat ka pidon ban ai ka ta pubor ka message pat ladangi kwa ai bandang penim ya kata kata ka bangi yo nadu kipor ki ba menshwa ba de ka jalai ka jongi khamtam be kari khasi jaintia kawai ka long be uji su ong ta kawai mo ong la fi shakri u blai na ka pisa tangkatai bu soitan num ong hiru mani nga te ndai ka dei be ka bor ka buram ka power ka influence te bagi briu ki kwa agni kisngi ta dei ta la dangi jet bi utrai ka dei ka ta kan bhabe te boleh ba ka kulmar ka niru teng long ta ngi ibi ya kan ni ka ba yo i te ya kan ni ka ba yo abat ngi kam kamen te ndai ngim tip pat don ayu hadin ka ta kan te ka dei ka ta long issue kamen ni ka ba yo ei teng but kadai tang ka bible ka ba ong ba dei tong boleh ba ai bo klempa ni ei te nangi and mereka percaya everything is not free kadang me hab translate bi kata ka free gift syaki ai ki te baga de kata long ladangi dan aku jasang ngakren ni kata ngong ba babun sin hak jing don kam jongi te ngai ken do rumoi ki nomi khmat em tu ki parlok ai ki ong ani teng em long kwa ban phet na te suman don thap niang no ban her no namar ba ki brio kinwan hayeng em don kam by school rupan naki by the way naki by kali wat bajan sop rute pan ti ong in yo sa ken ladam ai ru kin krans dio kinum thep vot ti ngasngo kata ka dagawai ka bu jing e hai kinong yalam jungi kai gi banon kam kamut along be kum kupa te hai singi da ba ai ta fi san tho silak dang lut ta ka dai kata tu bo plin yon ai mo hai kata ta kadai kata long ngasngo bi kadai kata kum ki brio ladangi kwa sya gajin syar ka ba khot ni haban ai jing syai genomi khmat jing kani di kawai ka logic te ngakan mau ya kawai ka jing jatip long dom long menjatu ni ka long be kum ka sarkar meghalaya ki ai awards te ya ki artis ki jongi em te i barana kharkongor em te di pakhana jonga te ngali kai sini jing i ong be eng hap tho application me tho ya ai ben you award na onga ben you award auto application se onga kini ben itu kita kan mo ya fi bikin ai la ka ai boleh hab da apply ya ka award ta kata kalong ban translate ya kata syakawai pakalong ta kan ladang ikwa ben penlong gini kinong mi khmat tingi dei mangi gin ben kersan the bisa ai ki dei ben pan lagi ladang ikwa sya bu niu niang em to ni kersan kan
bat met bat ben siam bat pisah bat tengkar mo ngim dei ben lech pan ngin ai kan ta ka so ka dei ka ba dan kam la dangi ong bo ni de no mi khmat jungi kan dan ri ki don rupat ki belaju ya kon ni ki election klem ka pisa hoi kum ba piong ni ka dei ka kamram jong ki pat ba hi ka ba kim dei pan teman dei ki don rupat ki ba penslur pat ru ki ba ki kon ni ki election ki penslur ki penbiet da ka pisa pat ban job ya ka vote ka jong ki kawai syukuran ni pi baipa jonga election pi mencua ti la trai bahai handai ha tu kam moment belong election em fi le ba kan no em lam don pisah ni kamlong tak kata dua security tu pi kata te ubreu bakwa ban syakri sisa yo pat baru teng umban si te hab ai ukwa sisa ban syakri ru am wah banai mde ban ong ba ban dayo ne ban sna pisah ne plong don hi sisa gi beru ki bakwa kadai kata ki don ngimla ban ong baro should generalize baro khoi melong kumjuk kan ki don hi sisa tamba klem ka pisah umlong te tama thiet ki lama kan no pi perkat hoi ka pisah kadai ka bedon kam hoi pastor hak no noru namar batang bangi pelong meeting tengah baisha ba tenri long teng pat kelalong no palat put paru long ngide pat long alis nambar ba kumbang yong be ba ka jela ka jungi de kari kristan ta alis ngi kwa kan man pha ling ba kan ni ka jingi kren long na kwa ling ba jong pi in pha pat kam message pa kam dei pat ban wan ngim dei ban tre te ka be tang kata ka wei tang kata dam tre em la biang lada ka dei skim sarkar tu pediang lada ka dei skim marmet long ta ken hab susun ai tu nong ai ma susun ai la dir ki nong sim ma sim la thiet ta la man de te give and take la ne buy and sell em te de ka ta stu la de ngim dei community ban cha thiet ne ban cha di em te ka de ka ta long ngi kham koridor te bani ki baro ban ya ta ka pista ban ta ki baro khoi ta de na don ki bru ki ba ai te la da ki ai ta na sim ong ba ni susun ai mo pi ai kan de kan ne te la da shisha pi dei bo shisha ngin tap ka vot kran da ka ba shai kan hendai ngadang kran ki ni ki sngi ong ba hagari jungi ngi kan ma hoi tirot sing na ukhla ka wat jungi hendai ki nong buat ta ki nong buat ki le yu ki melen ban tam ki kutia de ba pen hap we David Scott teladang ide sya kiru idri em dei ban long kum ti sipai te ban long kum ju ban ya tam itu ki kutia de yo bangi miss no ya ka mission de ya kai bo blei lo bu nam ta jungi kan nam ta kari ba ka jai ben reu ka jungi ki kutia te kin le kutia tu dan ki kror de ta di kutia melen no ka to de tadi teladang i ong sisa tadi ta ngas tunat tu jing rai ma uklur mi ngi mo teng san marwai dang susun ai ada tu jing rai sisa tu sing teng san marwai de amar kadang wan kisngi kadang mi kisngi ru pastor mentangi keren habede bakani ka pisah ka bangi ong ma kum ka tin nong we ru ko ong the root cause of all evils it's money te ka bangi dang wan kisngi ngi i ba ka jela ka jongi lani ka ri ba ko we ka perthei bro ko kalanang jot kam tam e akikon samla tinga trai kum bangi i ba ka hatu ka pisah ka hadu kata kala penjot ya ka jela ka jongi ba kum ju ya ta ka mindset na ka jimut jing perkat jong kipat ba ke jongi haduk katno pisam na ka ei ka ba na try pi jule ka research ka jong pi pasal haduk katno kala penjot ka ni ka pisa kipat ba ke jongi pi ka pisa te kumba ong pi mentan ka ong the love of money is the root of all evil ka jing it ya ka pisa te ka long tau thiet ba thang la ne ka pen snew te hen ka pisa ka jing sha kam de ba snew pisa ka ni ba bawa tamala ka jing it pi ka jing per ka jing it ka pisa kawan ra noi ka ya ka jing snew kan te lada yo ka pisa te dan kami ka pisa te ki khanar ki don kami ka pisa ki rang bar ki don kami ka pisa hakiki bro khoi don kami ka pisa hendai kumno ban use ka pisa ta ka de ka ta ka we te la kum ba ong pin ba kli pin do man ka long don ki ba ai te lada ai ka pisa lada ka ta ka pisa lada ngim tip ya ka sos jong ka te ngim dei te ban pediang mdi ban it te ya ka ta ngas ngadon wi perlok sungai tre si Mumbai mo yong ha Mumbai tre ha bank yong ka minimum deposit kata ka bank bi tre ta ka dei san phui lak minimum deposit tong ke jing ros pa ki beri satai but hanaka pisa san kror ki bu bai kum tom jupan ki ros pa do kata tang ong te ngi sani seri jongi pat tang san phui hajar tre la sitom de ong balai satai ki ros pa balai sini ki dok
pi kata gue jingkeli ke belong very important ngo ngapai hang ni hari jungi boleh belakar kulut baru kiliang mensya dan kadieng lah hang kadieng yo duyong sak hang duyong menta dang yo tourism rut teh dang don mi teh kalat boleh play yang teh re balipat bangiduk senong kedong di Labuan Batu tak kadau gilet bisi yang jongki MLA sige pan mai teh neki kadang aku ijaseng keren kia dom yang ay tangong bonsin ngingi kampet no ki briu te ya ke jingerap ban ke bakmit show blay te ban shong borok si sngi hayeng ju tu kinomi khamat am la te shit ka sngi na sige slap na shong i up ben to triang ban yo ba ye tai jing don kam henry ban doi 1 minute ho blay am thaj te ong blay sok khrai plat na rendang ban pe chirong henry kata ong do I ho blay bopli kini kidon la ka jong ka menta aku mapo sket teriat ru jaka bikin tray ka kam bikin sna ki policy wan bedo paj ba ate ba ai nga kata ai bisa gitu ne nyarap gitu ne tray ka kam ne ngasngo ba kata ro ka mindset jungi ngi haban pen kala dai ba liwat iki mar kidon la ka jong kam ngila jit iki kum kinong mikmat kidan ka ban tau an te ban sna ki policy ba per Ndai polisi yo kum no non forde kini kum ni wan laga sngi ki wan yam te kadai ka tanga sngo kum ki paj ba nai penbun kam than ya ki nomi khmat jingi la jiet ya ki sibu la tangi la jiet ta ela de ki bagi kentre to ho la da ngi kum ki paj ba ngi la jet sha ya kita ki brio to ki ndai ka don kam pat em no rio shimet ru abo lo sha jet udi ban yeng ne ama ka nong rem pan amar ngai kum ba teng teng ki kelon no na ka nong rem ka jongki kawan no kalau for money bit entah Tadi entah, lada dang it hi kata kamu melar ban yang kenong rem. Badan dang art lagi bor ni ke partai, lau blay ni ke pisah dang kata hi. Mdan ro kusoi, usah jengah kusoi. Ben kelam yu pada ke David ke pisah. La tarau jisu orang la fisyakri yu blay ne ya ke maman, mah ni ke pisah ni ke tengkah. Kemudian kata, tahu syaitan habu terwaj disuruh orang kepisah deh. Penidul baru orang nata isa tay berkoi di jonga. Orang ladam sudah man, ayo berkoi orang ini berkoi. Kita ketahui. Tong ye keren ni kita ke bangidai ban ni pai ke kubor ki pat ba bangidai ban nan larji bangidai ban sedang ban pen kelai la dia ban jit ekonomi khmat la ni kinong yelam. Ten rehad apa poi apa pai pat kinong yelam ngidon kami kinong yelam ki ba kumno pastor lada kat kum nak tien ka jong blai lada phila ban pen sngo shangi lingba kani ka channel ka jongi supaj ba bopej ya kani ka program ka jongi Ngasko unong yalam hite ude belong wi bishop tiek shu blai nangkong but ka e ta bonong e fi ben long kum taru marbun ki breu ki kwa e ban mi khamat am rei lada kawan be kani ka pisa nangkong ram don am nut te ban yang ta ka de kata te kasong bi hangi ki pat ba langi lada sebut lada don mano te na shnong na e nangi tu ni ba ni bra ni kong ni le sema ki ba don sisai kata ka jing e ban syakri la itu hina don na shnong le se don na kam shnong ki la mi khmat hi ban tre e tingi la ke men ong ki yang no ma phi ngin kersan da ka shnong ne kersan da ka constituency de bro ka we nganget kanum dan tension ni ki ba ki la hi ban tre bhang nganget kan long bi kum ta he hatu kadai ke dauru trai ke pelong pat yakini ki badan ni ke spa pat ki bam don pat ya kanong rem ban syakri yo benrio ki wan pat ka jing temu tang man job election ban sio pat banang lum sio pat ya ke spa hatu kan ni di pat ba itu basim ya kata lada sim kan tambah ngilong hok pelat te mengingum ke ba ngong lada sim lada ki ai terwa ki ai sim fidong berat samadan rukum lo ta ba sim te sim tanai tapat kan Nastu kalau kumta kalau kumta kan bangi hok ado kata ngisim bakadang tu jing sngo te ka ong ba ni jing tep lam ni la sim te kuno nung tapat nai dangi haban doai ka tu ka men sim ru am bakan laj tanangi pastor ka don koi ka kentien ka baju shon ba ya ka jimut ka jonga ba ka julong ru ka wai na ka nongrem ka banga penyang scam ba ki brio hi ba kamtam bangi syakri paj ba kadailing ba ki proverb kalinong ka bakat saw ka khot ka plap saw ka baong ka hok ka kentiu ya ka jai pen rio ka pop ka pen le ran ya ka jai pen rio pastor lada phila ya ka ban pen shai ya kan ni ka benta ba alis ki paj ba ken so thu ka ai ga jingmot jong kan ni
jing tho na kani khtian ka jong blai kata kawan mena ketin jong blai fin pet habak ki pat ba em ki long ki nong mandi blai thao tha ka bible pe ki Israel habak ki pai din no do blai ba ba shisha ban mani no ki wei ki blai thao ki ashera ki bal ki eber khoi em te ki sim ki bami nang tar em ki di kum tai tading ta ka pelong yu pat baru ban long kum ta ba ka ya khle jak tung lang te hang ni henry habak ki brio ki pai so blai bata bagi don ya kena jing mani ublay bersisa kawan bagi jing sok kawan bagi jing kemen kawan bagi prosperity dah fin pai kum kas jing em ke jong Solomon romo nang kong ubiang tu baru ublay dari hadian nang tapat uyo umdai ublay upai u bali yo alok adu si hajar ngot dei ke jing kwa ke jong upat upai dia no ublay badai yang ta ke Israel ka poi no sa ke jing mani ublay thao kan kata kata tamut ki pai ba di nang ka reason bagi no yalam ru hi ka dei hi ka dau kan tanda ki pai ba ki pai den ublay ka poi biang his ka jing mani blay thao na ka jing kawan ka jing tim kawan ka jing duk ka jing kerdo tanda ki nong yalam ki jongi ro lagi pai den no ublay kawan ra bi ka kaste ka jing tim te tanda ka talong ka ong ko ba ki was dang ne ta hap long bi ki ba khoi te na do uni ba jiet ba ki tai ro ki ba sha jiet kan pastor ho ni ngokia shisha ya ka jalla rangi perkat mangir ngidon na kajong ke benta na benta kari ba kajai benrio man la wei nong song snong de benta na mar ba bangin yo ya ta ka sarkar ngimtep la ta kan nang sinsyari kani ka sarkar la ni ka sarkar batmai de kini ki sansnem ki bla la ngin ong no ni i bon ki ba ki pajba ki ut aba ka sarkar ka persang ban wanra kumbalong no ni i ka koi na kai oi ong no kumban pentri kam ni kata ka kasino ban pentri kam ni kita hatu kini kidon kam shisha mo ban ong no ban kentiu ya ka jela ka ban penyo ya ka yo ka kot la ni ka revenue ka resources ban ong kasino te don hi em trai la dam di open ru hagi mari ki boni te kita long ngi ibi tang ya te ka bahe te kawai kalong lada don kasino ne don sebelum ta lada don ke dukan dikiat teladam donong di la di henry babun ke dimanda ta kada sami katai nomor balai bau brehu jakhlia ta da kuah be kata ta kada habala don ke demand ka don ke supply tadi ta bani ka balik cerita itu bawa don nang ne alis yo nong ke stir la jongru kata kata kan ta ko mod mentai ke par khoj ka kemangin ongin pasat ji kabade bu pai ba yu di ban kela pomot pai ba hapan kelau pai ba lamda kom ta am dan jing mut bisia thanum haye skwa ba kiwe in kelam hab kelas kala dia te kadai kata tadangi la khoi in la di em ka yeng kan khoi chanang kong tado khpa umpat khoi te kumno ki khon kan khoi kumno ka lok kan khoi kadai kata khpa de khlie te jong ka yeng tadanga sungo la da ubet so khpa kan bet lu fi bar khoi dia kata telada kani di root cost jungi ngasngo te nomor ba kambiang te hayeng sebol dam don ukpa dan bon tro bisa te ario stenat em bon wan ai khaw ne bon ai bisa ni kata somenta ba ya ka her ka yo ka hat jing don jing em robun mo la ya di lom yo e shom bon ka economic crisis telada dam biang na yeng te only fun nato kata sebelum ada kupau biang kamai ka biang dan kam pananom dan kam itu pisaro bat kibri beruspa ki nong terwar ki dan hiro dam hang ni ngila ban ngotho ba kuma ngitep akan ki election bawan mentar mangi i kumba kawai ki national party kata ka ba sensar po kari india hai pro kawai ngila sang i ki brio ki sang i keren bakla persang ban penkela iki belong Kristen lan iki Muslim syakani am Hindu ho ngim kwa pan thol lan ban pen sosi yano henry hang ni pat ngi kren nam ta ki pat ba jongi po gari kasi jaintia atu kan long hi balada ki pat ba ki klang ngatrai lada wan sensyar manunur kamlilei na kumlo piden kada kata kan lada uksut wa wan sensyar te un haban pet te habadan ka jing syai am ka jing dum kuno kala mata dan ni kalat te ka jing dum syai kan wan kata ada off kan itu kelawan ke jing tu melongir bendering di kamera kata habang idon ni ke jing syai bagi jing syai di bitong Jesus Christ ong I am the light of the world long mau jing syai jing pertai bu ong piru tu long ki jing syai kan
Te kan nongut ngilong jing sai bun sin ngilalong kum ka decoration jo ka perthai te. Ka bangi syubuk di light artificial te bajik em jung pre long artificial kum toi. Lada dan light tela me lada off tela off. Kata long im teng shan sa te. Kata Te menta long kani kan long pan nilai keren si keren beri pat ba pat ni kwa ban kamban kendiat nam ta kini kinong yalam ni ki seng san pathe ki la pan banai ki kertong ki jong ki na ka jong ka seng ka jong ki teng kinong yalam ni ngalabu kani ka jing kili mener ki long yalam ki bakum no ngi don kam ten re se sien pat rungan ong pat hatu kinong yalam ta kanu ker rukom ki di ban pen klan la die pastor kila ban long ki bam dan hapo kan nyam la di ki ban ong badan ki balang ke stan la di ki ba dan ki bam ngej blay ki dan ki bangej blay ru andre tang ba da kan kan nong rem pat ki de ban pen scam la die ba list ngin yo pat la long kum no ru ngin laj pat na kan no ka jing sen chat bom hok pat long maki ke don ki haban don shai na la die kata ka strong will mo andre kum ki nong kersian ru te hab duai te nam ta jongki idan kaman support ki da ka de emotionally ne financially ne kan no ru te ki pat ba ki haban kersian ki kenang bakan kan laj kin laj na ka jing pen shoy ke babon te Sibu example menta sibu kalok ka demand ni example mo kata sibu kalok ka ong be pa ai nga kata tu wong ka tulop jang tang tangkat ni em phim ai da nga lapan at fi temu tu hab le em da kanu em ban pen mi te kata kenang bakalok kan long happy stu em ban long kai yang kan long happy te kata long lada kalok ba ka hun be ka biang be ka comment ka support te ulok ru em ukuluit tengah semua example ni kata tu ulong kuluit mesti ada yo apan bam da jaga meluk ka biang be ni tambah ka yeng kalong ka stop ka comment em lada ngiru kum ki breu tengi long be ki bahun te bat lada kita ki nong yalam ngiru em lada ngangit la ki yo sha ka support ni ki pat ba lech sa duai ta jong ki ngam ju ir fi mano ban lech ki hau nong khmat jong ni ni to ba ni duai ta jong fi re ai ba ai sa I don't kau ket lech piknik dan kambas te pli kulit am habangi kwa ban ni kendo kinong sensyar ke jungi lani kita kinong yalam ke jungi ningkong ni di ban bu ke jing duai bless ki karku ki duai ki bakinang yo ke jing start ke jing champang ke bor ke ikhtiar bela kawan ke jing pen shoy ke kum do ru kinom ngop te ha kum kata dan kam hi ban support Rebun sin ngi em ngapai kamtam gi comments em baki comments gi nong yalam jungi em ani ong tip ani kan ni te mlong te ban keren ben ki namar lada keren ben ki mo keren ben ladi buat sakaba buat nanta kalong keren ben yu blai pat namar haswa ban election ngi adwai te ngi adwai te ngi jit hi tadi enta dami begini ki nong yalam pat ngi ben hi kerla mangi hi ki takamut ngi keren ben ladi keren ben yu blai kata kan de pastor menta skoi pat kamat ka ba namar hakini kisnem ki bangala long kum unong tho kubor habang aju lej bandlum kubor ki por election ki judon kani ka jing kren na po snong githa ba lada pi wan na kata ka kunhon balang ka babun pa piyo ya ka jing job ani kata long nginum ye tho nginum kno ye no ndai tambalong at least bakan kan pau supaya ba kani kam dei ker kom ka bade ban jet no mikmat hoi kain kaliang ka jong pi pastor ba pi don ban pen so at least lada phila ru lingba ka ktien ka jong blai ka ba pi don kum ba pi la long balangam jilio pa ktien ka jong blai ka ba phila pen so chu ki do pai ba kata ka ke jing si sham ba ya kai bangin jet ngi haban dua si sha naduk ka do naduk ka mensim bat habangi jet kadai ublai uklam aingi ya ban ong ba kadai ban long bikum ni u aingi ka choice te ban jet ru te dok pereden u ai ka bor ban jet te ka jing jet em kadai ka jongi hi ta bangi jet dala dua nginget bekin mi bekin nong yalam ki badai fi kani ka jing telot ka jongi mau syukran kan ban ong ki bre wan ban dua em nak syajar te try support dan hi try dong kerja seng dong ali duai bapang stop mem 3000 kinwan ong ali ni duai tas persiang pi ne ong tu ye khot ni duai kan ngut belong serius pi kata baru cu duai kisno bi kam trai kam sia duai hakal air nomor kam dan ta ka belief em bakadon ka power ta ka bor ka jing duai ta ka kata te bonong
da ka bor beriu ka jongi tengi mla fi sisa marka tien jo blai ka ong kata mo langi puli na ki stis ki nong rom ka ong gumni nong ba khat lai ka kren bat ka ong gumni ka ong to ai ba ka men siem baro kan pen hapo el di hagi bor ki ba hakli namar omdan ka no ru ka bor lemda na ublai ti kita ki bor ki badan labu bet yaki da ublai kan kumta ken unu ru ubayeng yele persya ia kata bor wile persya ia kata jing bu bet ka jong ublai ti kita ki bayeng yele kumta ken yo pediang ka jing pen shitam haladihi ta kata long ngi jet bangi talada ki dei ki balong kumno ring hap keno ya ladihi ta kata lada ngi kumbai keren ka ju lada ngi kwa baki kin repent shamangi nang kong ya ladihi ta kata ni hap ban kala ka bumot kata ke diga message trong jisu na do man shwa mandai do shwa jisu ru ki dan ki no yathu lupa ki bakran be ya kata he ya ka jingkala ka bumot dam don jingkala mi irang nong nor jingkala da prasyang ka ba prasyang da yak sat ka be sat da yak kren da tho da ka thesis ka ba dap ka ni perthai bor ka wai ram kanom dan jingkala lemda ngi shwa ngi kala kata ke diga tarau jisu wan wong be ka jingkala da nang kong ban yo mo ya kata ka jingkala te ba ka jingkala kadi ba ka jingkala jo jimut te kambre Kumur ki pajba menta ki ong bangi kwa jingkala na mangi la amat ki bubun ki jingye hakini ki sansnem menta ka baning kong ka kubor bangi pha ka long to kelas chuan ala dia yes ti menta na mar ba ka election ru ko mangi kren ni ban ka election kalajan nget na mar hakini hapadeng jong kini ki sansnem ni arsnem e habawan kani khlam covid ni ba ki kenhon balang baro klem ken kedit tangga balang kristan ni ki milot baro ban pelong ye kata ka jingduai lang na kabanta ba kani tau knyang jingpang un laj no un side ko do long bangin laj no na kani ka jingpang kani ka khlam ka bala ki babon ki ladu no kam sim ke jong ki ka kam ga jam ki babon ki ladu no tetu kala don kam ne ampat ba kani kenti umde ban chuong no tang hat naladi hala yeng re bangin yam mi lang hiru kumjo bat bakan don ru ka jing ai ka khubor haman la ki balang la ni ki ken hon yam per ba kan don ka jing doi kerpang na mata kani ki election arpo or pula nim jud kham yo i atu ka don kam ne am pastor don kam palat fi aingo ibule ba don ka covid namar ba ngidon hakani am ke chikri shibun ba ki brew ki kala ka mot haga por covid namar haga por ba bit ba biang em ki brew em ki klat ba kalong jing li jasengi mani ikan to silong bi formality te anda la kan do hi hadi haladi em la kan do mau siang ni te kan mau hi ubelai fi ngai ba kan ga jai ban ri jongi ru la dampat ya kan do mau siang te iman pat phai vi ubelai la ka ya dei makana ka sanchar khadar ha ki bro te la ngim ya kan do mau siang ba ngim phai ngai ubelai tang tang sulong tang kerteng te ta ka kata ka don kam kum ba ong phi manang yawan ban duai kum ka por covid don kam man ya duai don kam man duai kata ai ka min message hap kala hap repension la dia duai bukan wan ka change lem da kum ta yang we want change la dia klem change kam don chingmut na kubur ye kata pastor man ngai wat kumjur ki nongi lam ki jongi enda kilas muthu ki mat ka jinge ka bakraw ki jukan mau no ki nongi lam niam bakin khot saka jingelang na kubur ye kata ngai kan ye ka jingi kren ka jongi kan krisu thia ya baro mde tang ki ni ki ban ye khon ni ki election de wat yangi ru ki ban jed ki nomi kmat bang kan krisu thia sha bala dangi kwa sha ta ka sanchar ka bakhoj pat ka bahok to ai bang ni in kala la de ye ngai lemba kan ni ka jing kren namar hoi ka de ka jing kren ka balingkot nei tamba ngai kan de ka jing bam ka ba bha na baro ya baro ti shuapat bangin pois ka bakut pastor ngakwa na kaliang ka jong pi pin ai ka khubor ka balingkot aka bai dei bat kani ka election arja reply bat ringkat ru na ka banta usnam arpo arpulai ka message lemba jong pi pastor shaki pajba ki baju pej kini ka program ko jongi ka bangi ai kerteng na ka menta shikal shai ka bomot ka bangi kren menta ai kan long pat jing mentoy na kamta kala shai ka khubor ni ba jong pi pastor isngongo yu blai mo ba kum ki pajba ngin sa jit economic khmat ki jongi hanews nam arjar arpulai baga jing jit ka dei sisa ka ba don kam hadu kata
ya ka ba kam dei kum ba ngi shu le thiet secret ne thiet jor li thiet jap ba ngi shu le thiet kum ta ban jiet te kani mdi kani ka kam yap kam im jong ka jala ka jongi tala da ngi bakla ban jiet da ngi bakla ngatrai kani ka san snam em ka banwan em kala akut ka jai ben re jongi namar ngai i hoi ngi ka bor ba man ka trai ka ta tai ban penjot ka trai ka ta tai ban pensak kama tala da ngi nang ailat yu bomman em te ngi la penyap hidar la di lombong ngila krai hidar la di ngila penjat hidar la di tak ada yang tala da ngikwa la da ujisu 4 wan la da utrai udang slam ban wan tengah snow baga day yang ngi shisha bangin jit ya ki breu ki ba don kam tam e ka vision la da pi jit ino kli ka vision na ki ka e ka vision ka jong pi buon ki no yalam jingi kim don vision te ka din jublai ka ong bai my people perish because they have no vision. Kim don vision. Telada fia kendo ye kinong mi khmat jong fi kita kiba yale election ni kiba aireng hakan ka snam. Kali shwe ki ka ai ka plan ke jong fi ka ai ka vision ke jong fi hakan ki san snam. Telada utau bre umla ban jubab ya kata ong ba la biang fi tangkat tai. Nomor lada ubre umman vision le ayu. Ngiap ban sung tu ngapai kum ski wiki ki shong ta mania debate lang tu ngaso ka tur ko don kam mi man pe uno ba kham la te nei man tang ngim tiep uno ba nang kren uno ba nang ne uno ba kham start uno kham bi ngihap jit ki ba start he ngihap jit kita ki kham la he ngaso ka dei man don be ka tu constituency khot lang bar khot into ngin ya kren ke ngin ya pe ke mo ka ai ka vision ke jong ki ka tingin jit kita mo te ka dei ta mdei tan ki breu ki ba shu kren let's say ki breu ki ba la ban deliver te ia kata jing keren ke jongki tadi yang tangi la itu i moi ka jing long ji im jongki hing la itu uno bala ban le sisa uno bam la ban le sisa tengah snow kata di message la long ka bala khot da public debate khot lut baro na ka constituency khot ya keren khot upat ba nya snap lang the kublish bun pastor ki ka kubor ka jong pi ko pensko ya ka jing don kam bang idon kam ki noi lam ki ba bandon nik ta ka jing i jangai ka jong ki ka be dei bat karkom tri kam ka jong ki oi ndrei ngiju yo ru pat ya ka ta ka jing lum jing te pat namar ba teng teng ru kani ka jing sarong ru kawan ahmad pastor kani ka message limba jong pi ru ya ki noi lam ki jong ni kata te ka dei ka bashar khai na ka bashar khai tam ka babel ka ong kata ka jing sarong ka ya shwa ka jing penjat ka jing ngomeng shwa ka jing penkalan ni ha man pendu ka jing sarong pi namar ngim la ban le iklam trai ka dei kata manga ka tu em manga ai di ai te ai tu ai sin bodan ai manga ba biang kita kim biang manga ba la lut kita kim la manga bastadu bagi kim dai te kata te gal sim lawan ai he te ga bamut hi ka lawan me ki jingjot tadi ta ngi sngo ba ngi hab yo ki nong yalam ki ba penrit ki ba pen ko ngo ki ba ngap lang ki opinion jong ki wei ki ba ngap lang moi ki jing ai jingbot ba ding ta nga sngo ngin ya duai phi to bo tra shaun sai phi ya ki breu ki ba dei kat kum ka man ga jong u bangim nom jet da ka man ga jongi nei shwa bangin yon yu tu valid ma ya ka to ka electoral ke siang to ka EVM ha shwa bangin yon ngin duai phi shwa bangin rong tu ngin duai shwa ban yon ngin duai mde bun chu yon kul mar de ba ga ka tanga ngai la fi duai am ka ti jong fi gan lej bi ka ta ka badai ba ngai ngin mi ki no san char bagi khon pateng jongi ki nong ani plan ki mi ki pa jongi ki bastan ki kimi ki pa jongi shaki dei shaki ba perkhat na ka banta jongi rela ki khon ki ti jong fi ki jot pin le kum no ta da perkhat ndei tang yela dia menta perkhat ya ki khon ki ti ki jong fi ki ban sawan ta dei kata lada ngi ngim perkhat ki ka babel ko ong shai kata bo briu bo bet bar briu bo ya ha ka hok ke jong ble ki khon jong u kin long ki bala karku ta lada ngi ngim bet ta lada ngi ngim ya ha ka hok ke jong ble ki khon jong i kin long bla tim what can not you ble kata ka por what can not ya no hap kan no ya la de tadeng ta perkhat no shwa ya ki khon ki jong pi wat perkhat ya ka ni ka jing yo ka jong pi batang si sngi ar sngi ni ka jing yo ka jong pi ka ba le si ka batang shu yo ka alut no te men ta hi le perkhat ya ka tai ken ka ban sawan la da utrai 41 tadeng ta nga kwa ban ai khuble ya firu i wei baro
Hoi usnem mula thamai badeng ta ka barim kanum yacho. Kalau ka formudila dimonetize kato ka barim kam yacho namar la sedang ka bathamai usnem mula thamai tau ai bangin yat no ka bathamai ke. Ben thamai ke jingmut perkat ke jong fi. Ben thamai ke donot ke jong fi. Da fi sarong sngo ba penrit no ira de khamat jong blai. Da fi sngo meng penrit no khamat jong terai. Tani ta wan ong bangala wan ong banganang wan ong ban ong bangabiang la dong sedong. Dai penrit ka tin jo blai ka kran si sai ka ta ko ong ba u blai u ai ka jinga kita gi bas ngoret. But open crowd ya kita ki ba penrit. Ta kada inta utrai un pen crowd ka jela ka jongi ladang i penrit. Hakmat jong ocean nang kong. Ladang ila penrit hakmat jong blai. In penrit ta iwe ru. Kada kita. Tu paso sho bangin penkot ya kini ka program ka jongi. Ma kumba pila ai ka khubor ka jongpi. Pada pengila sedang ru ya kini ka jingi kren ling ba ka jing duai. Ngakwa ru ba pinbu ka jing duai ngai kini kan long ka jing sedang ba ka jela ka jongi kan bu jing duai kerpang nang manta kini ka election ka banwan. Pangin yo itaki nomi khmat kat kum hi ka bor ka ba ka jing batha ka jong blai. Ka bangi ngin jet ka bor ka jong blai. But ngin yo re tau snem batmai uba ngin yo ya ta ka jing shong shnga in ka jongi ngin yo ya ka ka ba kumbangi ang not ngi kwa ka jing kemen ba kan don hapo kani kari jingi ba ka jing sok ru kum jo pastor sobabu da ka jing duai ba hantangin se pen kot pa kini ka program ka jongi trying ai ngo ime ko pa yani ka pora ba kodor mga sngo try na menta kani ka channel jong kini ki khon ki jam ko try shalong mil nga sngo ta try ba kani ka channel ka pen mi kini ka program ablay ka ba don kam hadu kata ka ba long shisha ko kon ra try ka jing kren ko kon ra try ka ba ya ka ka bangin le ko hagi sngi ki banangwan nga sngo da duai nga kar khu kini ka channel hoi ba kan man ba baro bi try lang hagi ka channel ba blay nang kar khu ya pi bo blay nang pen sle fi bo blay nang pen kam fi when ka channel kan long ka jing kar khu na kam ngi jela ga jongi ba ya pi lang baro ki ba snap baro ki ba yo sngo kini ka por nga da duai nga kar khu ya pi ba blay un ai fi yo men sim ba khoi blay un ai fi yo jisu ba blay un ai fi ka ta ka jing em ka ba thamai ya ka ba fin yo ya ka bor ban kala wat nomla ngatip ya ka finomla ban kala daladi am da ka but jong fi am da ka bor jong fi nri da ka bor mun sim ba khoi habi penrit kal de khmat jong blai habi fi penrit habi play ka donot ke jong fi ngai ba ka bor jong blai kan wan hapi kan pen kala fi ba kan pen kala na ka jing duk sha ka jing ruspa na ka ta ka jing bam nang sha ka ta ka jing nang na ka ta ka jing dum sha ka jing shai ba ngai bu try un ai hapi ya ka ta ka bor ka batmai ya ka ka ba fi fim la pen la na do menta barang ngai utrai un ai ka bor ma ktin ke jong blai ka ong mangala ban le ke baro da uta ken bo pensat boringa baru jisu ong klamanga film la ban le try ngi wan ko konrat try ban khot karpat ka kerteng ke jong me ya ka ban menyarap ko try ngi kum ke jela ngi don hapdeng ke jing ka ba kraw ngi don hapdeng ke try ke jing sadien ki babon remen ker khu ne ke jela ke jingi nadu kini ki nong yalam ko try ba kini ki ban sawan thamai ro ablai ba ngi upai lang baro ka wei pui ka long yeng ka wei pui ke snong kan long ka bala ker khu namar try ke jing ker khu ka wan na me ke jing ai bo bha ke jing ai ba janai baro ki wan na me melong blai ko try jong ke jing shai ba men ai ke jing shai ngi ko konrat ba try oi ki jing ker khu jame ki long ki jing ker khu ki be ne om ngung mata ka surngi ko ba shat da ke jing kala henry ke jing ker khu ki be ne bangada duai ngi ker khu try yang ke jela ke jongi oi ko try ye chief minister mentaro try when ke president government ngi ai ngoru ba kila don hag ni ki sansnem ko konrat try dei ma me bula jiet ye ki ko try ba ngai ke ni ka ban sawan ro ngai dei ma me ban sa jiet ba men jiet ma me ko try oi da ka bor ke jong me ko try ba try shimti yang ilang i we pi we bangada duai ngi da hukum ka bor jong baman yang no ka bor ke jing le snil no ka bor ke jing thok ke syukor yang no ka bor jong ke jing ki buit thap ke jong soitan ke persang nani nang tai kita baro ke inda sange rei tang ke jing trai ke jong blai kan long hagane ke election ka ban sawan kan no ka buit snil ke jong baman soitan phanam la atat dale leru haga kerteng ke jong uji so begini i bagani ka hogani ke election ka mamanta begini ki bawan kini ki ban shajiet kan dalong shisha ko trai ke jingker khu yang ne ke jela ke jongi ablai ida dua yang ke khu yang ne ke por bat ya ke por ka ban sawan atrai hagar tenge jamu Jesus Christ amen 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 bai ba pilayo sngo ikene ke jingi kren ke jongi bat pilik ni layo ru ke jing dwai lingba I pastor bante mo pada nyai khuble I pastor ya ka por ka jong pi pastor pat kunjuru ya kani ka jaka ka bangi layo ban ya shong ban ya kren ban ya meri jungbot bai bang
ngate pinsngo phla ba bali shlong miel upalong ikni ke jing kren pat ki shakri ke jong blei kadaw ka long ba kini kisnam ki blalek no pi ot pinam pi telephone chingi pi phone chingi pi pinsngo ke jing ke jong pi ndre ngi long tang kinong pen i ya kita ki jing ke jong pi nyim don pat ka solution ke jong ni ndre ngi don tang ban ye trelang ban pinsngo ki bor sarkar baki kinle ke ka badon kam na ka menta ka ba ka met ka jong pi ndre ka ni ka por ka bamenta ka bangi poi pat skani usne bu thmai pat ka por ka election ka bangin jet economic khmat na ka leng shlong miel ubo pa happy hi ya ka penon kam hok ka hok ka ba phila yo ling ba ka riti sanchar ka ba kala ai phi pat ngej ling ba ka ta ka hok ka ba phi la yo phin penon kam me ka bat ngin yo shisha pat ya ta ka jing sanchar ka ba khoj bat ginum don kinun gi jing ye ndre hak nakaliang shlong miel kurwa ka tiar unyai long hi kum ukurwa bat kata ka atiar nakamenta jong pi paj ba ban sami ki kubor nakamenta ka jing mento jong baro hi klem da khen ya ka no ka kanhon la ni ka no ka balang la ni ka no ka jinget ndai ni don nakamenta ka wei kata ban chakri yu paj ba nyai kublai snam thmai basok ba kamen ye pi wei ki nong pej ka ni ka program ka jongi ba kumjuru ike ba jupej ka yo shlong miel lingba ka YouTube lingba ka cable TV ke jongpi kublai shibon nang mentau snem bathumai nginget baki jingdwai ke jongi pastor kan don shisha ke jingkela nang mentai wei pi wei nong song snong jong ni ke jela kublai shibon